Myntri Rangbah kontrat ke Samla ulah pelat patba abat sam arspa nyau Tylli ki kali elektrik hakashi tarik ubenai rempang ban kit Niut haki thai nong kendong jo ki South Tylli ki district ki bakan thop ya ka East Khasi Hills East but West Giant Hills but East and West Khasi Hills hakane ka jing pelat patba ya ki ni ki kali elektrik ladan lang ki Myntri ki bakan thop ika kong amprin lengdo ba singa halang dhar Marcus and Marak uba daman bad lamare MLA ki officer na PHE but Shillong Municipal Board. Kajing thumu jong kini ki kali elektrik kalong ban kit iki Niut kinyer na kinong kendong ban penlong ni kisnong ki thau ki ba khuit ba suba na ka banta ka jing ko jing khia jong ki pat ba. Hakaju kapor ya kini ki kali la Beijing lut na ka scheme Swachh Bharat Mission ban penlong ni kisnong Hari India ki balait na ka jinglet khendo jong ki breu sharut shakyar hakinong kendong. Nagabanta ki distrik hakilum garo ka sorkar kan sa pelat patba ya kini ki kali elektrik kham hadin.